Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ha kini kikinat sngi kana don ka jingkeno ba ka jingmudoy ejahar Shaki Pulit daw ba George Rosba Mingson Mana bat nakaborsnong jong kalakro West Jente Hills persyayu presiden jong ka Newtrap Aceh National Movement East Jente Hills District. Ha kabala keno ba uniw nong elam jong ni kaseng ula kurup shitrok kwai busyong dor saw point prapolak tengka ubala long try da unong khayi ula tip keteng kumuba George Ross Mingson Mana. Hadin ke jing sapriang kubor halor kata ke jing ja kabala keno bau tay nong elam ke HANM ula timru da kasi kasang persya iki borsnong ka high level committee jong ni kaseng kala syong jing lang kerke menta kasngi ka pratrik noilar arjar arpau bani kran halor ni kebenta haba kran skila pathai kubor hadin balawai ni ke jing lang u presiden rangba jong HANM uba lamprang karbani ula yathu ba lashime karai bon sospon klembu por yo ba NC Shadam bat hakacaka jong u la thong yo ba shania suchen kum u ad hoc presiden kat ba kajing toket yo ba NC Shadap kadang ya chakman hadin bangilo i haki press ke media ila syong jing ilang kerke mentak si tuai beje bat ila shim ya ga resolution ba kene ke jingle jong ba NC Shadap kade ke jingle shimet jong u ka ba kum ka seng bat ka H&M Hebrew way kam don jing te biya go nama ngila persang ban kontak ya ki noilam na East Jente Hill district yong ba ngiro ngin te biya te henrei ngaliang jong ka high level committee jong ka H&M Silbudi ka penpau jing susi ka bejor ada Gibril Kiblang hapok jong keseng kinle ia kini kikam kibalong persya ia kikendon jong keseng persya ia kari berkecaj penreu namar ba kanurim jong keseng kalong banyada ia kecaj penreu banyada ia pejba nong stong jong jela tinrai kini kajing le jong ba NC Shadap kala kata maryong om tangi di khot jong kuseng handai bat ya kumjuru ya kari pajap ndreu namar pi lada ununu ubreu ane kanunu ko breu kikit ya kimar belong bian kamdai ke kamram ya kinong lam seng balang ban lute bantu ane ban sime ka anya kti hangsa lada kadai ke kam bian kle ban bat anda kelabat lede ban pentip syaka police department ban han obar ya kata ya kita kimak mata syaka an ka de ban le betum kam here ke jingle jong ba NC kalong tek kemba kum kaseng ngimla ban pedian namar kat kum ka khubor ba me ba kila kni no kila lute no ya kita kimak mata jong ki pardok ki persna hangsa kene kalong ka ege ke bak pat dujakot haka history jong ka etchen abane haka history jong nu ubreu na ki khot jong seng balang hangsa ki de pensutu ya kador ka ege jinglong seng balang gamot ban pen balang ban yarap ban yada ya kari pejun reu khamtam itai ba manar lai idai i khasiknar jungi idai perdok pesam jungi hang syade kamram yang iki lam jong keseng balang jong kiseng balang bangin kentiu bangin yarap nak benta ka jing bah ka jing nat jong perdok pesam te kani ka jing le jong iba NC Shadap kaseng kala shim ya garai singi kepala suspend indefinite ya uba NC Shadap kum presiden jong ka H&M East Jente Hill District kat hado ba kajing tukit ngin dadap kajing tukit bat hakajaka jong i ngila thong ya iba shan ya lang sushan ba unlong kum u ad hoc presiden jong ka East Jente Hill nag banta ban Shakri nagbanta
ban trei na banta ka bakamiat jong ki parari jongi hente po East Technical District. Bat hakaju ko por ka seng kala shim mi rai ba lapha ya iba raiwan sotun ibadai astan jaskati jong ka HN Trubi ba in chat lane dai pej ya ka jante hil ko wai khnang ba kin yak baj janti ki kam jong ka seng hangti pu jante hil anak banta ki tauba jong ka jak pun but hagaju ko por ka halbal committee jong ka HM kala shim ni ga sinjam baknang ba kino ki dikhot jong ka jak pun reu lane ki dikhot ku seng kinom jia shu kumbal dep jia yo ba MC shut up bat kiwai kumbalami ada FIR ka H&M halabal committee kala shim ni rai ba ngila mahamjur ya ki unit ya ki circle ya ki district level kumjuru ya ki pranonglam jong ka H&M selbudi ba shwa ba kin le no kam gidai ban pentip syak seng khnang ba ka seng ba berkawai kan bisar kano ka babha bat kano ka pasneu namar ba ngimkwa ba kidikhot jong ka seng kin shimi kabu tang na benta ba kidai kino lam seng kin le kat bak kimon nak benta ka bit ka biang na ta menak benta ka jingkrumen toy simat jongki ban suri tengen ha ka kerteng nong yalam seng balang ane ha no ka kerteng nong yalam pajba kane ka pensu si jur ka pensu si sikat de ya ka seng bat kumju ya ka jak benri ko wai kane kamde tang jing maham ya ki Eastern Technical District henrai nilai maham dia baro ki unit ki district wat ki paranoyalam jong ka seng ki beton ha keleng jong ka brih nutrap banang nei sakmat haswa ba prinsip ya kino ki sinjam ko jong ki de ben pentep swa ha ka seng